Bah Dispar Singh Rani, u nongwad jingtip lyngba ka Right to Information RTI, u la pynpaw ba katkum ka jubab kaba la ïoh na ka Meghalaya Energy Corporation Limited, MeECL, ki don 100 ngut kiba paw kyrteng kiba ïoh tan bording elektrik ha Them Ïew Mawlong na ki 342 tylli ki longïing kiba la paw ha ka thup ban pynkynriah ïa ki na katei ka jaka. Une u nongwad jingtip u la ong ba ka corporation kam don ki kot ki sla kiba ki nongshim bording ki dei ban ai kum ka kot khyndew ka patta ne ki NOC. Haba dei ba kane ka Them Motor hangne nga la ïoh jubab. Haba dei ba ki kot kiba donkam na bynta ban ïoh ïa connection. Haba dei ba kane na ka liang ka office la pyntip sha nga ba ka connection hangtai la don kumba 100 ngut ki nongpan light hangtai. 100 ngut ki nongpan light hangtai hapoh Them Motor. Dei ka jingkylli haba nga pan pat ïa ki kot ki sla kiba donkam haba dei shuwa ban ïoh connection, namar kumba ngi tip hi shuwa ban ïoh light connection hap donkam ban submit ki document, naduh phin peit naduh ka aiñ naduh 2003, u 2018 ter ter la thoh sha hangtu ba kitu ki trai hap submit ki document, ki land, ki dei ba dei ki land document naduh ki patta bad kiwei kumta ter ter. Te haba dei ba kane kumba ngi tip hi, ngi ba pan connection mynta hap donkam hi ban submit patta. Dei ka jingkylli ka long ba hadien ba nga pan ïa kane ka information ki shu ai tang ka list kaba ai connection kumba 100 ngut ki briew hangtai hapoh Them Motor. Dei kaba nga pan pat ïa kata ka xerox copy ïa ki document la ong bym don ei ei. Kata ka pynshisha ba na ka jingartatien jong paidbah mynta ka shai kdar na ka lyngba kane ka RTI kaba nga ïoh mynta ba da shisha kiba sah hangtai Them Motor ki briew kim don document ei ei haba dei bad ki, haba dei bad kine ki land patta. Na bynta ki 342 ïing. Ka jingkylli ka long ba hangne ruh ka don kaei kaei kaba ka connection hangne ka long ba 100 ngut ki connection hangne. Ka kyrteng jong ki briew hangne ki don 100 ngut. Hynrei ka kumno ba da lah ban ai connection haduh 342 ngut. Kata ruh ka don ei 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 kaba lah pynkheiñ ïa ki kyndon jong ka MeECL. Haba dei pat bad kawei ka bynta pat haba dei ba nga pan ïa ki kot ki sla, namar kumba ngi tip hi lada ki nongshong, lada ki briew ki shong wai ha kano kano ka ïing, shuwa ban ïoh light connection ki hap ïoh NOC na kitu ki trai ïing. Kata dei ka procedure ha ka electricity board. Dei ban ïoh NOC na kitu ki trai ïing. Te ka jingkylli ka long ba hangtai Them Motor, kumba ngi tip ba ka dei ka jaka jong municipal bad jong Syiem. Ka jaka jong municipal bad jong Syiem. Te ka jingshisha shuwa ban ïoh ring light hangtai, ka NOC te is a must ba dei ban ïoh napoh Syiem lane napoh municipal. Hynrei haba nga pan ïa kata ka NOC nangtai napoh MeECL, ïa kata ka NOC re ki ong record unavailable. Kata ka shenshai kane ka RTI report ba ka la thoh ba record unavailable. Phi kata ruh ka paw ei kaei kaba don aïu hyndet jong kata kiba sah hangtai, nalor ba kim don patta, nalor ba ki ïoh light. Nalor ba kim don patta, nalor ba ki ïoh light. Number 1, ka long ba da ka MeECL mut don aïu hangta. Ka paw ba MeECL ka don kaei kaei hyndet kaba lah ban shu ai lak ai light khlem NOC na ki competent authority kum u Syiem bad na ka Shillong Board Municipal. Te halor kane, te na ka liang jong nga da shisha halor kane nga la wad jingtip haba dei ba kane ka NOC, hynrei na ka NOC ka paw hangne ba kam shym la don record. Te haba ïadei nga shu pynkynmaw ïa phi ba kane ka paw ba na hangtai hapoh office MeECL ruh ka dei kumba ong ki briew ba ka don ka scam ka shyrkhei. Te hangne ka pynshisha ba kumno ïoh light haba ym don, haba ym ïoh NOC napoh concerned authority bad ym don patta. Kumba u leh ïa ka jaka jong nga kaba u ai ar tylli ki jaka ïa nga hangtei hapoh hangtei basa Sohsaw. Ha basa Sohsaw u ai ar tylli. Te u leh kumno Syiem? Kane number MS 742930883, dated 7 tarik June, 1919. Namar ba ha u snem 19 ba u Syiem Armstrong te u ai jaka ïa ngi te hapoh basa Sohsaw ar tylli. Te tang na ka daw ba donkam paidbah ïa katu basa Sohsaw. Tang na ka daw ba donkam paidbah te u pynduh noh ïa nga ruh ba nga la dep ïoh hangtu jaka. Pynduh. Namar ha kyrteng jong paidbah lah ban pynduh ïa namar ka welfare jong paidbah. Nga hangtu jaka ar tylli ba ai Syiem la duh noh. Te ka jingkylli ka long ba lada u Them Motor u lah ban pynkheiñ kumne. Namar tu agreement la thoh shai, la pynkheiñ kano kano kyndon, u Syiem lah ban shim biang ïa kito ki jaka. Te lada ïa nga lah ban shim biang ïa ki jaka, ka don jingeh aïu ïa ki motor ban shim biang ïa kito ki jaka hangto ba la don lypa agreement. Te nga shu ai jingmut ïa u Syiem la kumno kumno ban leit surgery hangto, la don lehse ka don kaei kaei kaba pynkheiñ hangto ban shim ka nuksa kumba u leh ïa nga ïa kito ar tylli ki jaka hangto hapoh Basa Sohsaw, namar hangto la don building mynta. Kata ka shna dukan ma nga la wit tu building. Kata ka daw ka long u shim noh ïa ki jaka jong nga. Kata long nga ai jingmut ïa u Syiem Mylliem. Haba dei bad ka Shillong Municipal nga shu ai jingmut ruh. Namar haduh snem 98 nga shu, katu ka jaka hangto hapoh Matphran tu ter ter don jaka shabar tu nga shna ma nga hi bad Syiem, bad u Myntri Nongkhlaw por u Armstrong. Mynshuwa ym don ei jingker hangto, ngi ker ma ngi hangto partition, ngi sa ai sha ki briew. Te don wei jaka hangto ba la ai da u Myntri Nongkhlaw sha nga. Te la ai na sha nga dukan. Hadien ba la ai sha nga ka don ka jingujor ka ong ba u Barani u saiñtuh ïa kot u engineer. Phah kem ïa nga snem 2004. Te nga la poi sha jied, la poi sha thanat, la poi sha patok, la sha kem. Ba ong ba nga leh forgery ha kyrteng u engineer ïa itu dukan. Te hadien kata, te hadien ba nga la mih na jied na ka liang u DC, por DPO Alang, u phah ka jingthoh sha nga ba phi dei ban pynkhyllem noh ïa itu dukan. Ar tylli hangto. Namar phi forgery ka sign jong u engineer. Pynduh noh ïa itu dukan. Te nga da ka jingstad la jong ka long nga pyntip sha DC ba kane ka case ka long pending. Ngam lah ban pynkhyllem ïa ki dukan, long pending. Hynrei DC khlem map. DC por DPO Alang khlem map. Pynkhyllem la pynkhyllem ïa ki dukan jong nga baroh ar tylli ha u snem 2004. Ka jingkylli ka long lada ïa nga lah ban leh, balei Them Motor ym lah ban leh? Them Motor number 1 mynta ka long ba khlem patta la pynkheiñ ïa ka aiñ. Kata la pynnyngkong, khlem patta la pynkheiñ ïa ka aiñ. Ba ar ka long khlem NOC na ki trai, kata la pynkheiñ ïa ka aiñ. Te ka jingkylli ka long ba ka Shillong Municipal Board balei kam complain sha DC. Ka connection light hangtai ïoh 100 tylli, balei lah ban ai haduh 342 tylli ki longïing. Kata ruh kawei. Te balei kam complain? U Syiem lah ban shim ïa ki jaka la ka don jingpynkheiñ. Ka Shillong Board Municipal ka dei ban shim ïa kata ka jingcomplain. Kumba complain ka tnat PWD ïa nga pyrshah, ïa nga ha ka office jong DC. La complain da u engineering jong ka Central Division. Ha u DC, DC. Hadien ba la pyntip ruh dang khlem ïa ki dukan jong nga. Te ka dei ka nuksa ki. Ka nuksa ki ba leh ïa nga dei ban leh lang ïa ki Them Motor ruh. Balei leh tang ïa nga? Dei ban leh lang ïa ki Them Motor ruh. La ka don ka jingpynkheiñ. Complain beit sha DC la dep, ka DC un leh ïa kamram kumba ju don ki aiñ kiba la dep thaw. Kumba long kane ka Jhalupara mynta kine ki sngi ba la pynkhyllem la khyllem jong nga, kumba long ka Delhi mynta leh ïa kamram ba dei ban leh. Dei kaba sngewsih ka long ba kine ki trai hangtai nalor ba ki la pynkheiñ ïa ki kyndon ba don hapoh ka agreement, ki kyndon jong ka Municipal Board, ki kyndon jong ka u trai. Mynta pat de ki sdang, ki dang khreh ban pan pat de kita ki lai tylli ki ar. 200 akar kawei ka longïing. No, 200 akar kawei ka longïing, pan pisa sa kano sa 20 lak ban shna ïa ka ïing. Na bynta 200, na bynta 2000 ngut ki briew don hangtai.